supplier hasnong athaw le ni kinong di hasnong athaw ki kran bahe ki lemeng ki le kraw te sawan changa bodeng rotrong tinga ngan le biderek chakadisi bat khang no ek taka dukan sisndon la pilali chaki pilali penpai tu kha plastik chaki la takim pediang te sawan ikendu enga sasen biang ki video changa nga sade chaki bat khang sndon i kedukan jongki nginle ha kata kalanti ndang ila pen skotho ada pimpediang la pisngo bahe in khang sndon kedukan ngin reng sndon da video bal da pidu dia dukan ru hadin habut namdon mano ban thiet na kata dukan jongpi kani gadi jing maham ubadeng notong ban khangi ki dukan di kha plastik lada ki pen ubadeng notong ula kan tu ki patba lada ki yo kha plastik dai ban letin phai si ki trai dukan ban lada ki trai dukan ki kran bahe ki le meng ki le kraw sawan si ubadeng notong un le disi ban khang no sendon ya kata kat dukan ubadeng notong ula maham ki trai dukan lada ula penso thu ki lada kim pediang lada ki so bahe un khang sendon ya kat dukan un ring sendon daga video balada ki budukan hadin habudru onom don su ki bathit ye ki mar haka dukan jongki ba kidon gitu ki bar kuasinga la ne ki ba sending ki video la ne ki ba kuan pen sngutu la ne ban pen i yangai ki problem jongki la ne ki daw ba ki syam ha ka jing em go jongki ha ka jing le jing kam jing tre jing ta la ne ha ka jing thiet jing siu jing pet mo te nga nga su ongkum ni pi kidan ki bas ki to ki video mo ngampan pau kerteng ini noru tambang ang si ongkum ni namar ba halor jong nu kha plastik ken namar ba ngitep baro hagajat benru jungi ngide tangki jang ko ngo bar baro hagajat benru jungi ngide tang kinong bam bar baro hagajat benru jungi kidei tang kibriu kibaap jing ong bat baro akajat briu jungi kidei ru kibriu kiba kimil ti tang ban chuyo hanrei don pede kibriu nakajat briu jungi kibatri da ka musap don pat kijat briu jungi kibom pediang kayo don pan hakajat briu jungi kimbom ju kemen kayo don par akajat berujungi ki bom ju sngotanat ban bam pi ke jingi tangku wan hangta tina takadau ba ngaperkhat kum ni ken kumya itu iba mo iba sen ya ke video mane siapang tu kau plastik kada ke jingi sha ba pi sen ya namar le pisaj piui bakini gi mistar hakani gi jela jungi ne lapan ikat tu katar ki ong hale bau kha plastik udi kha vitamin kidang thong namar ki mentoy ti lade udi arham adi u tau khau joha babam ki menrus pa khle plastik ra ti ngi hable akum ne ken ngasu ajing mut ken kum produk persnam projek bendil jong prabaria tie lada Philippine pai to khau na ki ha ki to kinong di ken ha ki to kinong di da de snong thau jong phiru to ong lang ya ki to kinong di khle lang yeu ni khau ro ne da phila de jet to kha plastik shembe to narso khle lang to khau arham khle lang ha to khau yuru to kau joharo babam ki meruspa kenang bekindu pesong tu ta ti ong ya gitu ki ba supply lani gitu nong di kau ba lada phim sngau thu lada phim le lang kumbali meruspa tingi ngin le da ka sto ni ki badong amde ba ki sa jongi ki baduk kamot kadai ke bom dondor ni thiet ka pisa mde bengi pan ni thiet akador omde bangi sushim pan so tho ye kitu ginong di mo kitu ginong di snong tha
Namar balai ladanga nganya be kat kum ofisan pi ki video la ne kat kum ka jing sen jong pi ki dor adanga ya be derek e ki bor bodi pe du kmi long tik ma pendu kami ki bri jong long tik ma pen jot e business jing bri jong hanrei nang kong pi di ban lej e kan do shuai tu nong di bangi ngiyo ya uni ukhaw plastik ukhaw bakhle lang bakhaw plastik tang mangi thiet ia kador jong ukhaw baya bam ya ukhaw ubabha ngim kwa khaw plastik ra balai pi ai lang bat kador jong khaw plastik hap kran ta rukom em đã thâu yêu khâu plastic but chú lao khਲੇ lăng khâu lại thế da khle lang khaw lai khaw plastik không khéo khâu original này khéo yêu hàng ta sạch tiếp ukhia umau ne ukhia kon phan bà ta hiện lòng mình tiếp theo lòng bộ uta ba siêu ba ngang ongi pi gum ne te ukhia umau ne ukhia kon phan khéo mau hiện ukhia umau kum no pi tem mình phá lúc khéo thì mình khéo ka jing buan bat ka jing khandian nei karan namar ka kilo kon ka chu sto kawan ka kilo kon ka chu ti tang ba buan kon phat em ti ka plastik bat umau ti nei karan ken i namar beli umau ulong tong uwei ka plastik ti hab dun kam sibuan ti da pili di bitor plastik bat pili di ya naron ti kala i fer em narot don kam khandiat em phep ken plastik ti hab kit basta ba he em ti da pi kit ya umau te khandiat em ti da pi kit kan phat ti basta ba he em ti kalong kum ta ken nak ta daw nga shu ong kum ne pan sko tho shiwai gitu gi supplier hasnong thawro namar yo hale bakam de jing bakla jungki namar kade ge jing syukur jungki nong supply ki baki ki thiet na yo ki thiet na ki jaka supply ti de na ta daw mde than bana target ya kitu gi nong di hasnong thaw hanrei la da phi yo ya ukhaw basniu ukhaw bombyang pan phai byang segi pan phai byang segi lada kita ki supplier hasnong thaw le ne ki nong di hasnong thaw ki kran ba he ki lemeng ki le khrau te sawan changa bodeng otrong kumba phisen ni video kumba phisen ni to berni kumba phisen ru ya to ukhaw ba ppgm tingang an le bi direct sakadisi bat khang no ek ta dukan sisndon hanrei ngam kwa ban le kumta ngapan sko thu shwai phi ba complain changa bapan sko thu shwai itu ibadi hasnong tha nomar ba ye ki dukan de khar ba supply hangni ha sor silong namla arbani ei ten na ya target thana prakhasi project brula jong te hanrei phi de ban sko thu ekani ka ei ka bangang pa sko thu ipi da ka baburam bat nga karpat ru ipi ba to long ki bajai borobor nai da bu shun bu sniu nai da dom than rei produk personal bajong haba kidon kidukan barit ban supply ki marba mardi da i bakas niu da i bakadon kane katai da pimpat ai warning da kim shimla le khnang lani kam shimla don kanu complain hanre pisu ai bi direct da ka no kanu ka da kanu ka ba tang ki kam long ba ba hanre persko thu shwa kran shwa ki but lada kim ko ngu ha kata kasien bonang kong ba pipil ai warning te kasien ba arte dali ru kala biang handai pingat sisien kumi kini kijat jingle jingkam ki bom dei yo hale kamde ki jing bakala jong kita ki try dukan hale kade ki jing bakala jong aka jaga supply ti ban complain lane ban bu kata ka jing comments lane ka jing kantho lane ka jing persya ngidon ka hok kum kinong siu nong pen te hanrei ha utu try uba ngi thien lada umsngap ya ka jing complain jongi ngil ban le da ka an te hanrei lada ngim pat ai warning ya uta unong di udi su udi umde ban chu ngap tang bangal angat irade dangat kiwengan chu ngap no kamder kumta lada phi manta ubal angat yo khaw bosni phi pan phai no la don ba complain hasnong tha pat kinangat biang
kumi auto ukau ti philayo arngut ki support dangat biang hadien seiwei pat philayo laingut dangat biang hakaju kapur sangut sangut asnong thau te kemut dakhang no ya kata dukan ru kala biang Henry ban ong be ba syam tang uwe ka komplain kami tang uwe 4 la ada ban sim kam ti hakaju barukom long hasnong thau ru sisien ba pingat ikjing baklai hale yo kade kijing bakla jung ita inong supply ne hale yo de kijing bakla jung ita try dukan bai kwa male khnang ro mtem tang ba sisien bangila thiet ya kamar kamata da kapisa ka umsep kejungi ada kim ai kamar ka bahok bat ka badei nagam ta jungi ngidon kam ban le e da ka batang e iki tang ban nangkong hi ngidi ban ai warning iki amdai bangin tiang amdai bangin dan kanang yang sofer tang ba ai ka warning batang e iki lada ki karpat ki ngaurit lani ki penpai pi ya ka e ka ba ki lale bakla lani ya ka e ka ba ki kim simla thmukhnang ti phia ban sngap e kata hanre lada nalor ba kila bakla nalor ba phila thiet akta dukan nalor ba kikaran he ipi kata te phidaya chka an dukala song hok hanre nga shu request aneng shu karpat ipi ba ye pi ki tu ki ba send video sanga namar bali ban lada phia thiet phia se phia pet asnong thau la phia target ya ki produk personal jong te kemut ngi yap i promangi tang baka wei long lada pi phim le che tu itrai dukan suya direct skaan ti ijot itu itrai dukan pa snong jong pi henry namar bakam don kano complain ti kemut phila ban pendukam ma phi hi u trai snong la ni u project bri lojong yo bri lojong te kemut kani kamlong babha ti lada phi manta phi pen i ke jeng bakla jong i la ni ke jeng duna ke jong i ha kata ke jeng supply jong i ki marba mardi ki kambiang kataka date of picking lane ki bakambiang kamar lane ki ingat ki mar ki wasniu lada phi kinong bam kinong siu kinong pet snong thau pede phi pen i ya kataka jing bombiang ju ki mar ki mata ba supply ma i ya lada i impediang tel dang ya ska anju kalong te andre lada itai itrai bersupply ya kataka mar ba mardi lada kinong bam nong di kimpen sngo tho i kimpen i ki jeng bakla jung i lane kimpen i ki jeng dula jung i lane kimpen i ya kata ka ba lasyam ha kata ka song lane ha kata ka berni lane ha kata ka siu ka pet ka jong phi te kemut ka jeng bakla ka deru na unong bam nong di namar ba simla complain lane simla pentip ha kitu ki padi pi te na ta daw nga shu karpat pi bar khoj alde ki nong se ki nong pet lani ya kituki nong supply lani kituki nong deru ba phim dei bandi ya ki mar ki bom dei ki bala apalat put lani ki ba khale da ki wiki pat ki jingbam ki bom ya bat karkom bam ko jongi nyamar ukha plastik ngim sung tanat ban bam ngim ya ban bam ban mde hiru ban bam namar kini kimde ki jingbam mo tiala da phi ki trai dukan ki bakwa ban supply ki marba mardi to da fikir nalade ba ngi habangi thit ya ka marba mardi omde bangi shushim e na dukan jong phi handre ngi thit da ka dor da ka umsep bangi ngi trai sitom mde bangi bam e ya ya untuk ukhaw lani bangi pan e na dukan jong phi te haba phi die ki marba mardi die da ba fresh die da ba bha die ka ba bit ban biang na kamta ban bam na kamta ka jing im gujungi kani kalong gujing maham ru ya kitu kitrai dukan ki ba penun kam bakla ban supply lani ban die ya ki marba mardi kani kalong ka jing persung tho jong ai phi telada phi phim sngo tho kumju ya kitu ki basan ni video sanga la philali chaki philali pen 5 tu kha plastik chaki la dakim pediang te sawani kendo enga sasen biang ki video sanga nga sade chaki ban khang sunon ni kedukan jongki nginle ha kata kalanti ndangila pen sngo tho ada phim pediang la phi sngo bahe
ngin khang senun ke dukan ngin reng senun ke video bal da pidu dia dukan ru hadin habut nam don manu ru ban thiet na ka dukan jongpi ngin sale hadu kata uput na ka raw kani kalong ke jing persot ho jonga ye pi kinong bam bat ye pi kinong diru hai kisnong kita balada pi die ya kino gimar bamar di bakta ya kinong bam nong di nangkong ka target kan nong ipi kinong di namar bali kan ni kari sensar pa ba pinomla ban lemon pinomla ban sngo bahe pinomla ban sngo meng namar pitit ikamar ba mardi na ki jaka supply ka bakong san ye pi kinong seu nong pen badi ki supplier ba pin pe bania la ne be pinwat bania ka kata ne kam kata ikinong bam nong di ngi ki batiet na kitu gidukan jong pi pat asnong hatau ladang ilap ba pi bakla ba pimpdiang kata ladang ngidong sabut kisaki satar ne ngim don kam hiru bani bun ktien bunia bat pi lada pinang sngo bahaya ngin sukhang be dukan jong pi namar beli ka pisa jongi amde ka pisa slading namar ka pisa jongi kadi ka pisa bangi ngitre da ko mse blajong kani pidi ban sngo tho lada phim sngo tho ekata amdon kam bani bun ktien amdon kam bani bunian nai sngo bahe nai sngo meng namar ngin ya da ka an kat kum kalanti nak takadaw ba ngang su ong ya pi kitu ki ba yo ukha plastik le pen phai se katukan lada kitu kitro try dukan kin ai de way pat ukha ba bhai pi sa simra sieng mo hanre lada kim sko tho ekata tingin le ek bodon kamat ses no sndon ni kadukan jongki bat ngin ring sndon ni ka dor khmat jongki ru lada gi bodukan hang no ru kinomla su bandi namar ba ki thok ki syukur ye ki pat nong song snong bat ki di ye ki mar ki bom dei bat ki bombit bat ki bombha na ka banta ban bam bandi na ka banta nong song snong kani ka di jing maham